Kejingdan ki kenrom kenram hakarukom thapkam kami galaya Public Service Commission MPSC kedai gebala penpa dagi babun ki kenhun seng bhalang nolor ki samla thapkam namar kejing kenok bom khoj karukom thapkam thapjam dakatai ka commission bat kani kalawan pau biang hadien baka education cell joga hinyau trap youth council HYC kalalap baka dan sakajing pom khoj hakarukom penrungkam yaki assistant public prosecutor EPP haka Directorate of Prosecution ke Sarkar Jilla. Keseng hak jingalam u Education Secretary Usamla N Lang Sawian hak nyau tarik unai wing araja arpusau kala lej banyak kendu yo Secretary ke MPSC u Ashish M Sangma banyak keren halor kini keman. Haba keren sikilat patai kubur Usamla N Lang Sawian ulaong baka seng kalalap badon arngot ki candidate ki balajit hak ni kakam kidai ki bam dan satiai ke jing tibet kat kum ki kendon ki bala bu da commission kat banna kalyang u Secretary ulapan kesan baki lalong ki bala bit labiang. Nalor kata ulaong ru bahaba apply ya kenu kakam kadon ke kentin preferable but desirable. Henry ke commission kalajit yaki candidate kat kum ke jing monjongki yaki weipat ki badon shisha ya ke jing tibet bat kani ke peni baki basha jit ki dei ki badon jing adai bat ki bor bahalor da ke boong ru baki ni ki artli ki kentin ki dei ki bam don nong rim. Kejingwan kendu jungi jong kaseng yo sekretari jong ke MPSC ke concern ke jungi kalong bang gilalap baki don katu kan ningut ki kandidat hoa nyeli ba kila don ki kenhun seng bahalang ki bala daban keren yo we ni ki kandidat hakan ni ka list suba syak select re kaseng nak liang ke choice siru gilalap bala don sa we pa du kandidat ubang semlalong eligible kat kum ka criteria of condition ka bala set out da ka MPSC henry kejingwan ke jungi menta ke janmit habangila pan ni ka jingkeli bat ka jing batai ka babanya na uskatri jong ke MPSC ula batai ba kini ki candidate arut kilong eligible henry habang kasang kara ikran bat yaiban halor ta ki criteria condition namar ba ka para la tho ba kinu ki candidate ki bumla ban fulfill ya ka criteria of condition kila ban sha reject at any stage of interview henry habang kasang kalawan ban keli halor kani ka issue nakaliang uskatri jong ke MPSC ula da batai bakini ki candidate boro angut ki basat select kilong eligible namar ba ki don ni kata ka law degree hare kasang ka kwa ban bo jing kali da ka kwa ban bo jing kali ba kumno kini ki angut ki candidate ki balami kertang hari kilong eligible namar ba ka jing tip jong kasang kini ki candidate boro angut ki pat shimla long kita ke bala bet dan ki baldan ya kata ka experience kat kum ka criteria condition ka bala lead down da ke MPSC henry ka jing batai bat ka bahaba ikran bat jing batai na uskatri jong ke MPSC loong ba hangni la tho sa ba ka kentin preferable ka bamut ba la su prefer henry kamlong absolute in nature bagi candidate ki bahaba ki tang ki candidate ki bala practice system kila ban apply ka ni ka kam dan nakalian jong ka sangi su tho sa menta ban ikwar ban pimpau sa menta siki kamtam siki samla namar baro sikata ki kena samla jong gejala bagi le ban apply kam ijui ha ki department ba pair ba ka judan ba ka kentin kata ka desirable but preferable ki babon ki samla jong gejala ki juwan thnum sakasang ki ang ba mentala jenjar ban apply kam sokar bono ki samla kim tre su ban apply kam sokar namar ki ibe ya katuka kentin preferable desirable experience kata senam hari habang iwan mani kendu ban uskatri jong ke MPSC menta ka janbit nilayo ek ka definition ka baklia hakaba nakalian jong ul ang bakini ki arkentin ya ka balaju set out haman kini notification by day bat ki kam hagi department lani ka ba penyat ling baga MPSC kini kim long absolute in nature kabumot ba ki kini ki candidate ki bumpadan ni ro ek experience laban apply kamdan kanu ke restriction but ka selection hi kan based tang lingba ka written test ka ba pi apply but kita ki kentien ki bujuang preferable but desirable ki ba permi ha kanu ke department ki datang ki kentien let's say ki kentien ki ba laban exception ya nure ya no ki candidate ki ba ki don ki ya kidu candidate ki budan ya kata jingi dai bat ki buar ki bah luar krang bikin jua ya kata selection hakanu ka kam ka bala penyat dekat MPSC bat ki kam ki bala penyat ki department ba pair atu pila banong bala ban dilin noi te ki preferable ngi ladap ya kran bat u secretary jong ke MPSC ulong ngilaong ba beli pem dilin noi ikini mo kini ki artili ki kenten namara bu kini ki artili ki kenten ka bu ak state of confusion ki babon ki samla fi haduk mentar ngiru kum jungi dan ka juga confusion ngidang buat batang itu boleh experience kila ban apply ke kam reh ba mentang ya ikunu bud uskatri ang bangi ngini mula ban delete ikani kani tang hajing penyat jo ka sokar bagai ka sokar ka batha ka commission ka follow ya kata haga jenglap ke jungi bat haga nimar ba ka information kam dei ba tang na kaseng kani ka information halor kini ki arngut candidate kawan ki babun ki candidate ki ba apply kanu ke jok ka post kadan ka knowledge hangi ba kini ki brio arngut ki belasat select ha ka post APP ki dan ka jungi dei bat ki bor ki ba halor ki babon ki candidate ko mangirung itep
Kidon ki bala apply ki bala practice san rusnam rei ke basngolingwa kidon ki candidate ki bala long EPP EPP contractual kamni EPP permanent kila conduct ki prosecution cases haki babon teli rei ke bas jengkeli bat ke basngolingwa ngisha bangila bakini ki plida ki bala practice haki Ndrih news nam kim shimla shat select hakanika list ke bala permit dekat MPSC rei ke penlingwa ingi kalong ba la shat select penban kita ki candidate ki budan tang 1 year experience ni 2 years experience ada pipet ya ka assistant public prosecutor ani ada pipet ya ka state defense council bat kitu ki chief defense council baru sikata ka sokar kam ju advertise ya ka permanent post mo hakata limba kata ka directorate of prosecution kini baru ki contractual post let's say kalong kumbalong ki political appointee kini san senyam dawan ko sokar ki wan bank ti gibri let's see badan jinga dai mo rementa ni iba nakaliang ka directorate of prosecution kala penbana kini hendriu teli ki post APP ka bumut kini ki dai ki permanent ki banyo da kata ka fixed pay rei ka jengkeli kal rei ka jenglingo ka jungi kalang bang ngiru ngilap de ki khamat ki babon ki senior lawyer ma ki bala practice law asan terus nam gila apply kini ke juk ka post rei habangi kli ki pilali to exam ki hoi rei ka habangi kini ki spot bangi check ki candidate ki belum eligible ni ngilap kini ki candidate ki empat fulfill ka criteria ki empat conduct kata ka prosecution cases bandan kanu ke prosecution cases ke belum successfully ke baki kila conduct baru sekata bat kamdan kanu ke kuat bat kani ka peti baka jingthong kam hapo ka MPSC kadai ka jingthong kam ka bumkhuat balesi kadai ka jing satu klar ki buar ki bahaluar bat tang ta ki beri ki badan hak buar kila banyak kam limba ka MPSC bat kiwe ki department joga tanat sokar Meghalaya ngi kani ka issue ngi num skut tang tak sini ban ni kendu sekretari jong ka MPSC ni salai ban follow up bro bat ki menteri sokar ban panya gejing pensai ba balai lada kita gi candidate ki badang supasen lani kinu ki kena ki badang supasen ya ka degree jung ki kilong eligible ka kam ini expect kom no pat ba kin trai khamba namar nitep ba ke post ke bala advertise de MPSC ki post ki ba kham he kimde ki post jong ki grade 4 lada ki pide ban skuturo ba ka post ki ba kham he limba ka MPSC ki post ki balong kibaka responsibility ke jongki kata ka post ka hadu kata ngidong kami ki experience candidate ada ngimdan ki experience candidate ki kam kumno ki kila ban pentel ki kam juga department beper la da kila sha open but ngi kwa ba ngi select ban kendu balada ka sokar ko ong ba kini ki artili ki kintin kimlong absolute dei ban pendu no yakini ki artili ki kintin krang ban la ban pitikna ba gandon kata ka jing khot jing suba haka jing penrong kam ba jing conduct examination am ta ki kam beper ngila dawa ba kindang kita ki assistant public prosecutor ki bala start ki bala sampang haka kendon NDPS ni ki kendon beper pi iro ka poksu court kadang ka special court hang tu dong kami ki EPP nama ki demi ki ba conduct ka prosecution nam tau tu accuse ni dong kami ki bala sampang hadu kata kadang bangin pitikana begitu ki nong lek kam siu la kadeh ka poksu ni NDPS bat kiwe ki numla jamin satya Harangi dan kum kini ki candidate ki bompat long experience but la pendekam tang limba kata ka contain preferable and desirable jong ka commission kata ban su I exception kang bala ban appointment ban appoint pat gi breu ki budan hakabuar bat ki bahalor banjok kam ka peni ba kan ka peni ban bat ka penpau syaru ba ki kam ki ba khamtame ki mokot duma kan pentlot arsha bat kanihi kan pen nang kharoi bat I misim susu ikinong lek kam siu bakile kita ki kam siu jong ki hapok kejela namar ba kita ki public prosecutor jong ka sokar ki bala thong khamdan experience kilong ki batlot ba ki long ki basampang haki kendon ain beper kumbang ngite ba kani kamdai ka first instance ka ba kaseng kai tungku kidan kini ki cases jong ka MPSC kila dan nadu mensua i ki bon ki discrepancies haka recruitment process banginum lalen ba kani ka juru kadai ka kata ka discrepancy ling ba ka jing satu klar ki bor ki bahaluar bat kani ka penisai ba lada ka MPSC na ka por ka deko hakar kom terekam ke jongka ban conduct examination ban select pat kita ki ineligible candidate ka pi ba kam dan jubut satya ki samla jongka jela ban apply kam namara ringi dari ki samla ki apply kam kalong tang ba kalong kela ban kum penerus pa ke department limba kita ki examination fees bat ki application fees ba kani ke pen pausai ba kam dan kata ka future dan kata ka trust jong ki samla puli ki bala hab ban pekre ki exam jongki limba ki coaching center beper kan sulong sapai ada ka kom terekam jongka MPSC kalong hakani ka kom Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya